Uwayu Dr. Barjala ubatrai hapok ka Mariau PHC ulangat haka jingpang COVID khat khandai badi kanela penbenar da katanat ka koj ka khia jong ka sarkar jala hnen ka sngi uneu Dr. Uday ubodang wan phai na ka jala Assam nadu kini ki khendiat sngi beladap bodlo shong quarantine hala ka jong ka Jakasa ha Mariau nrai kham hadin pat lalap baka tes jong u ka pau positif pan nakaliang ka kunhun jong ka tanat ka koj ka khia kalaher bran seketiga jaka ban lechim tiu tei doktor bat mentala de ban rai u sha corona care center hanongstone hadu menta ka jing don jing ki papang covid khat khandai ha west khas hills kala poi shedu sangut kata laj no kalong kumi na rikhan mairang ka samla na oponi nongstone namari kini lapan hab jingkhen hapo east khas hills layo jing tibru baki arngut ki brangsha sumar ha corona care center nongstone wa kontubi upulit battalion na North Garo Hills but unong bot katrokit khaw FCI kila pau negative ha kates ka baningkong but mentala pha biang ban le ka tes ka baar sa Shillong ban penting na lagi coach Shane M